kan ni ka janmit nginyo banyo sngo ya ki sur Jingrwai ki ba pher ki ba danru haki ya ki khubor klam da penslam shu ale nginya ngap no ya ka Jingrwai melong bakhraw bala thau da I Androenicus Khongthaw hato donmo sa uwe pat ubakam kraw bani Blei jongi ladangi kren sepang ka jingkraw om don shu ubakum mau ladangi kren sepang ka jing iet om don shu da uwe pat uban kam iet yangi bani Blei jongi ale ngini ngap ya kani ka Jingrwai
tapat ngini yo ban sngap sakawi ke Jingrwai na I Everson Kharkongor bat I Mrs. Spindap len Kharkongor ka Jingrwai ka bakrteng Trai to Ialam. Lashim ni kani ke Jingrwai na ka tup Jingrwai to phai tunang yait ru bala penmi da ka Balang Presbyterian madanating ha ka Jingrakhi Golden Jubilee ka jongka. Hooid ngimla ban len klem ka Ialam ka jong utrai ngilong thik kum kita ki poiwir bat kita ki petwir damar kata ngidon kam ya ka Ialam ka jong utrai. Hadin ka tu ka Jingrwai ale mentapat ngini ngap no ya I pastor Shylla ha ka jingkran lingkot ka jong I. Kod Israel Rije Kishaya Jing Jenja Jing Long Rao Ki Ut Kia San San Hang Ta Ki Lenya Padu qua bên nhập ya ki hen ray try you la ki sang thi leng ba mo Giêsu nó ya lam chong ki pa ken yo le chaka we kari ya lam tu Ialam Trai Ialam tunang Ialam manla kasih Trai to Ialam yangi buồn xin na megi lende ha ki lenti ka birthday is go to ba me don ringka taksan ti me pya me ba Syakari Jingku langi trang ban poi Syatai men sim kas liang chisha And what ino try what ino yangi Habe mentangi one still once no Ialam tunang Ialam Trai Ialam tunang Ialam manla kasih Try to Ialam Shot omen ski to Ialam yangi do we shot ding men mit mat shame we shot omen ski to Ialam yangi do we shot ding men mit mat shame
Ialam manla kasih Trai to Ialam yangi Trai to Ialam yangi Ki parlok beit bat ki par bengej sai sin ai ku Blei pi ka katang ka tiang bat ka baron bor tam ka jong Trai ba unong kin em jungi u Jesu Christ ha ka de ka por u ka ban kren bat pi ka we ka phang ka ta ka dei ka jing eat bat ka jing bitar u Blei hap deng ka klam COVID-19 hap deng jong ni ka klam kum ki briung idan shipun ki jing kli ha to de u Blei u ba penjai ka ni ka klam Blei u Blei u sha ya ka ni ka klam ba kanwan Banjubab ya kini kejing keli ka long sisya ka ba bat namar kata ngidei ban snguthu bang ngidei tangki beriu bat ka bor perkat jongi kalong ka balingkot upol usnguthu ya kata baduong ya kini kentien ka siti ka jong u sikinong room kalenong ka bakat wei bakadkot ka balai besau ong namar uai balatip ya ka jingmut utrai lani uai balajulong unong sela lem jong u henrengi aingu ya Blei ba uai hangi ya ka Bible bat dai hang ni bangila ban snguthu bat ban itu ya Blei jongi kajing it bat kajing bitar kidei ki artli ki jinglong ki jong Blei namar kata Blei ulong uba it bat Blei ulong ru uba bitar bat yakini ki jinglong lapan scam ru daga ketien ka jong Blei habang ya kran sepang kajing it ka jong Blei ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka balai berkhot ka bakhan re ko ong na bau Blei ula iet kat dai ka berthai ba ula IT no ilau kun bala khamar we bau eu uba nget ha u on am jot shu handai un yo ya ka jing im ka bam chukun nang ta ka siti ka beningkong ka jong u yo anes kalenong besar berkhot ka bapra ka ong u Blei ulong ka jing it bat nang ta habang ia keren pat syapang ka jing bitar ka jong Blei ka tin ka jong Blei ka ong kumni ha ka siti ka jong pol sikinong room kalenong ba ar berkhot ka besan namar ka jing bitar u Blei lapan pau na beneng persya ya ka jing bom riu Blei bat ya ka jing bom hok barok par ka jong kibriu ka kitab ka beningkong kalenong ka beningkong jong ka Bible ka introduce yangi ya u Blei u badap da ka jing it yangi kibriu habang ipuli ka kitab Genesis kalenong ka beningkong bat ka dekot ka ba ar pun riu laya tu yangi ba u Blei ula thau yangi ha kadur ka jong uhi dei ka jing i ka jong u Blei ba ula jit yangi kibriu bangin long kita ki jing thau ki ba kerpang ki jong u kat hadu ba ula thau yangi ha kadur bat ka jing serim ka jong uhi ula bu yangi ha ka keper eden ka keper jong ka jing suk bat ula penlong yangi ki pangsnyat jong kita ki jing thau ki jing penlong baro usin Augustine Habau keren syapang ubri bat ka keper eden uang kala banlong ba Blei ha kata kepor jong ke eden Blei ula thau yo ubri ban im junom hapdeng jong ka jingsuk bat ka jing sensyar ka jong Blei habang irong syakal nong ka balai hang ni ngin ya syamru ngi ya syam ya Blei ya uni uju Blei ubalong ru uba bidar slah kane ka jing bitar Blei kade hadin ba ubri ulaya le persya ya Blei lani hadin baki la le ya ka pop ka balong persya ya ka mon ka jong Blei kawai ka basyai hang ni kalong bangi yo i ba ka jing hap no ubri ha ka pop kawan ra ken ya kata ka jing bitar ka jong Blei bitar ya kan ka jing le ka jong ubri namar ba ka pop ka le ayu kapan ya klat ya ubri na Blei haka kitab Isaya kalenong besan kendai bakadukot ka baar ka ongkum ni henrei ka jing bom hok jong pi kala pen ya klat no hapadeng jong pi bat Blei nang ta ka pop kawan ra kawan ra ya ka jing yap haka siti sekinong room kalenong ka ban ri bakadukot ka baar plai ka ong ka bainong jong ka pop kalong ka jing yap nang ta ka pop kawan ra ya ka jing jinja kawan ra ki jing pang ki jing sitom ki tma ki jing penjot ki bor mariang bat kiwe ki bangi yo i bat ngimat ki kisngi bat namar kata ngi puli hakani ka siti sekinong room kalenong ka pra ka ba ar ku ar namar ngitip pa ki jing penlong baro ka we ki ya ut lang bat ki ya su kun lang hadu mentang ki parlok be balai ngimat ki jing jenjar
Balai ngi mat ki jingpang. Balai ki ja ki nem sniu. Bat ki we ki jing ya kendu hang ni ha perthai. Kani ka perthai ka bamangi ngilayo pateng ya ka perthai ka balahap no ha ka pop. Bat ngi puli ha ka siti sekinong room kalnong basan ka khot ka khat ar ka ong naba kumta ken kat kumba da uwe ubriu ka pop kala besut sya ka perthai bat da kata ka pop ka jingyap. Bat kumta kata ka jingyap kalawan hap haki benriu baro par namar babaro kila le pop. Namar jong kajing hap no kajong ubriu kakta om tang yangi ki briu henre ya baro kijing tau kijing penlong. Namar kata ka perthai ka don hap pedeng jong kajing jenjar bat kajing yam bat kajing ut. Ki parlok beit u Blei ha kajing long kraw ka bor bat ka burom jong ula tau ya ka perthai ka bajanai. Ka perthai ka ba omdon kajing pang. Ka ba omdon kata ka kenyang jingpang lani ki jing sniu ki ba bon jat bat ki ba bon rukom. Ti larangi keli hatu u Blei u bala penlong ya uni u kenyak hatu dei u Blei u bala penlong ya uni u kenyang jubah ya uni u kenyang jingpang ka jubah ka long ngiken mau haba u Blei ula dep bantau ya kade ka perthai ulong hak mi ru kalalong ka babha it is good. Kajing suk bat kajing songobha jong ke Eden kadai kajing temu ka baning kong kajong ublei na ka benta ki beri henrei haba ka pop kala yo bandrung ha ka keper Eden kala le yu kala penduk no ya kata kajing temu kajong ublei bat kala pensniu ya baro kijing tau ki jong ublei na kata kajing hap no ha ka pop ka perthai ka mat ken ya ki ya kijing pang kijing sitom kijing jenjar ki babun rukam bat ka mat ya kajing Iaphi. Henrei u Blei ha ka bor bat ka burom jong u tau pat ya galat ban pen pai pat ya ka ni kajing long jong ka perthai sya kata ka perthai ka ba u tmu nadu ningkong lani sya kata ka original state kumba ka perthai ka lalong ha ka ba u Blei ulat tau ya ka. Hapreng jong ka ni bangi yo hapreng jong kini ki ngiyo ya kajing bat kajing bitar. Kajing bat kajing bitar kajong ublei kaya Trai lang ban penbah yang ngi kibriu. Haot ngitip ublei yang ngi. Hatu kajing keli kalong hatu namar ba ublei yang ngi kumta kan omdon syu kajing bitar. Hadu kini kisngi parlok ublei bitar haba uyo ya kijing lek mamhok jong kibriu. Ubitar haba uyo ya kibriu baki lek pop. Haka siti sikinong room kelenong ar kerkot wasan ka ongkum ni henrei kat bakum ka jinglong ka jong me bat ka dok nut bam kela ka bambut me yai kan show yaladi ya ka jing bitar ka jong ublei ka jing ka penmi ya ka jing bitar namar ka jing palat ka jong ublei yangi ka penmi ya ka jing bitar habangi kum ki kun ki jong ublei ngiele persya ya ka mon kajong ublei ngila ban sung tu bahaya gani ha kajing yadai jong ki ki kpa bat ki kun ki kpa ki Jupiter ya lagi kun haba ki le ya kano ka babakala henrei kata kamut bakim ya lagi kun hatu kawai pat kajing keli hatu namar ba ublei yangi pitharai kan omdon syu kajing bisha baro ngi hapan yang hakmat ka ket bishar ublei bat on ainong yangi kat kum ki kam jongi bat nang tangi lah ban keli balai ublei usha ya kani ka klam bakan wanja hatu kani kadai kajing bishar ublei kani kamlong ka basuk ban jubab balai ba ublei usha ngi kan mau ka kitab ka jong Isaya kalnong ka pesan-pesan bakot ka bakendai kapen kan mau yangi baki jingmut ki jong ki briu kim ya dai bat ki jingmut ki jong ublei lani ki lentiyat ki jong ki briu kim ya dai bat ki lentiyat ki jong ublei Stuart Briscoe ongkum ni I firmly believe that this world fallen and spoiled and beautiful as it is not spinning in space hopelessly and meaningless and out of control kani kapen kan mau ba ublei udang bat haladihi ya kajing sensyar udang long ma halor baro kat bangidang hang ni ha perthai kadai ka benta
jong ka jing im bangin mat ya ke jing pang ke jing shitom ke jing jinjar bat kiwe haka haka gospel ka jong uyaknes kelenong ka bakhat re bakhat ka ba lai pulai uji su ong ha kata ka perthei pin yo ya ka jing jinjar en rai tu long slur phi nga ngala job ya kata ka perthei ha ka pa penkut hatu ngitieng ya ka ni ka klam banting ka dai ka jing long briu en rai ban long slur ha padeng jong ka eryong kata ka dai ka jing nget bandon ya uji su ha ka ling jong pi kamut bapin amat ya ki eryong henry kamut on omdon ki eryong ki bala ban pengam ya ka lieng jong pi ya ha ka jinget pin omlong marwe uji su ong hakmi ngandon ringkat bat pi hadu ka bawai no ka pertai Blei un Kyrkhu pi na ka benta ka buram ka jong amen. Hadian katu kajing keren jong i pastor mentapat ngiron sakawi kajing ruai ban pensengo syapi ka bakerteng Hooid bat amen ya kani kajing ruai larwai daki kenhon the main serenades. Kani kajing ruai ka keren syapang kajing iet bat kajing ia kajong Blei bat kita ki kular ki jong u ki baskem ki balong Hooid bat amen. Mi kular ba menom pensleisho ya birthday da ka o mi pa yaw simpling kung ka jing penske mi ketla ka ba mot na jing bitar mi it ya la jing tao mi dap jing isne She bone ki jing kular ki jong me oh kawi room em ju pen ken I can long kum ta ki jing kular ki jong me I play oh but amen om den kambanar tati tang shunget namar ki jing kular ki jong me ablay hot but amen hot but amen kana singin a ju kular ru try by you ding in Nongthymmai I thought she seen it I seen lani Posey Ni ai ngo ba me lam mu Blei bom to Na pun sin ni bakla Ni ha ba ni galo Chikular ki jong me try ki bas ke Oh Kajik sok ba jinker man I can long I can long kum ta Kijing kular ki jong mi ablay hot but amen Om den kambanar tati tang shunget Namar kijing kular ki jong mi ablay hot but amen hot but amen
Hakan ni jan met ni don sakwe ke Jingrwai ban pen sngo shapi kata ke Jingrwai ke bakerteng kisap bala tahu ya kan ni ke Jingrwai da Everson Shylla. Kan ni ke Jingrwai la shim na ke album penyar yaki yang jan bala rwai ru da ki pastor jong ka khasi jantia Presbyterian Synod mingi. Kasiti ke beningkong syaki nongkuren ka lenong ke bakat ar ka dekot ke basau ko ong. Di don ki bapher ke jing ai henry ujo umensim. Pat don ki bapher ke jing syakri henry ujo utrai. Pat don ki bapher ke jing Trai henry ulong ujo Blei uba pentrei ya ki e baro. Ale ngin ya sngap ya kan ni ke Jingrwai ke bakerteng kisap. Kisap bangilayo jing stan jing tiparo ka bor ka bunpan thau banchna kiwan nu Blei Trai nong bu nong thau Kisap Iaphi Kawai katan rai Jing Iaphi Uwei unong ai Kisap Iaphi Kawai katan rai Jing Iaphi Uwei unong ai Tu ai hau Kaburam baro Kerteng jong iaroh ngin thao ngin shna ngin pen don kam
Badak tu ke Jingrwai ngi lapoi sendon syak bakut jong kani ke program ki surya ro nget scam ba pi baro pilayo mat yang kata ke Kyrkhu ke ba pilayo sngo lingba gitu ki sur Jingrwai. Hakani ke por nga ai ku Blei pi ki nong e shimbenta baro ki bala ai sngo bahai ki Jingrwai ki jong ki bengin yo ban pendon kam hakani ke program ki surya ro tu Blei unang Kyrkhu pi unang pendon kam pi nakasngi syakawe pat kasngi kenang ba penang la pen kraw ya ka burom ke jong u na ai ku Blei ru e pi baro ki ba pet ki baju yai pet yang ina ka we ka tayo syakawe ka tayo to Blei unang don rengkat lembat pi ru kumjo tungin ya doi hakabawai no to ai ba ka jing ai ka jong Jesus Christ ba Trai ka jing ba ka jong Blei pa na bam jukut lembat ka jing ya slok ba thiang ka ba pensat bor ka jong men sim ko to ai ba kini ki lai ha we Blei kena syong kena don rengkat lembat ngi baro ki ba pet ya kani ka program kena don rengkat lembat ki rikut satlak ni ka pertai ki ba dembat ki ba syakri ki ba mane ya ka kerteng ki ba im ka jong me naduk menta syaduk ki bam jukut ru amen.